Kawei na ka jingjia ba la pynpar niangkhriat ïa kiba bun, ïa ka jinglap da ki briew na ka kali ñiut kaba ju wan lum ñiut ha ka shnong Mawpat, ba ka la don kawei ka jingjia, ba ka don ka jingwan bret ïa i khyllung ba dang kha ha ka shiteng sngi jong ka 19 tarik u Nailur, kata mynta ka sngi. Ha kane ka jinglap ïa ine i khyllung, ka la pynkyndit ïa baroh ki nongshong shnong baroh kawei, namar ka met jong ine i khyllung ka la jngem lut. Katei ka jinglap jong ki briew ba lum ñiut, dei ha ka por ba ki dang krat ïa ki ñiut, bad ha ka jingkrat jong ki, ki la lap pynban napoh ñiut, da ka met ïap i khyllung ba dang shu kha. Kat haduh ba ïoh lum ïa kane ka khubor, ym pat tip ba ine i khyllung la i dei i jong no, bad na ka liang ka shnong ka dang pynlong ka jingtohkit ban lap ïa ka jingshisha. Bad ïa itei i khyllung, la rah noh sha NEIGRIHMS Hospital da ki pulit jong ka Nongmynsong, ban leh ïa ki test. Bad haba ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong jong ka Mawpat Pyllun, u Bah Juda Wahlang, u la ong ba kum ka shnong i kyndit, mar shu ïohsngew ïa kane ka khubor, ba lap ïa ka met jong i khyllung napoh ka kali kit ñiut. Kum ka shnong hi, ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih ban lap ïa kum kane ka khubor, namar kat ïa i khyllung ba dang shu kha, ki la nud ban bret noh, la bynrap u Bah Juda. Ka shnong Mawpat, ka la pynrem ruh ïa baroh ki briew kiba don kti ha kane ka kam. Nang ong ïa ngam sngewnang ïa kaba batai. Namar hadien kaba nga ïoh ïa ka jingtip lyngba ki para nongkitkam shnong ba na kane ka kali kit synrum kaba la ju pynïaid da ka Synrop Lang Self Help Group ïa ka ban lum ïa ka synrum na man la ki triew miet. Kaba na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong hi ruh ngi la authorize ïa ki ba kin leh ïa kane ka kam. Te hynrei ka long kaei kaei kaba sngew kyndit bad kaba la pynshai ïong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga kum u rangbah shnong. Haba ïohsngew ba ïoh tam ïa ka met ka jong u khyllung ba dang shu kha na kane ka kali. Te ha kaba ïadei bad kane na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngi pynrem na ka bynta kito kiba don bynta lane kiba dei trai jong une u khyllung ïa kaba ym don shuh ïa ka mynsiem tip briew tip Blei. Ha kaba ïa i khyllung iba la pun, ïa i khyllung iba la kha ban shu bret ha ka jaka kaba ym dei ban bret. Te hynrei ha ka long briew man briew, ha ka jingsngewthuh bad ka jingpyrkhat ka jong nga kum u rangbah shnong, te lada don da kino kino ki daw, te hynrei ki don da kiwei pat ki lad ki lynti ïa ka ban pynheh pynsan ïa u khyllung. Te hynrei ym da kaba shim haduh kane ka lynti ïa ka ban pynïap nga lah ban ong. Namar ngi ïoh ïa ka met ka jong u khyllung ïa kaba ym don shuh ïa ka mynsiem. Bad nalor jong kata ruh kaba la bret ha ka kali kit synrum. Te halor ba ïadei bad kane te na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong hi baroh kawei ngi pynrem ruh ïa kane. Bad kaei ka course of action kaba ngi ngin leh na ka liang ka jong ngi kaba hadien ïa kaba nga la poi hangne shibit por ïa kaba nga la ïoh ïa kaba ïasyllok bad ki para rangbah kiba long ki nongkitkam jong ka shnong ïa kaba ngin lum ïa ka emergency meeting ha kaba ïadei bad kane. Bad ngin khot ïa kine ki trai ïing kiba don hajan jong kane ka jaka ïa kaba kane ka synrum ka mih ïa kaba ngi ngin pyrshang ïa ka ban wad. Ïoh lehse ngi ïoh ïa ka jingïarap bad lehse ngi lah ïa ka ban ïoh ïa ka jingtip ba ine i khyllung iba la khlad, ine i khyllung iba la bret ha ka kali kit ñiut ki dei ki jong no. Te na ka liang ka jong ngi ka dorbar shnong ka dei ïa kata ïa kaba ngi kwah ïa kaba pynshai sha ki nongshong shnong. Bad ka jingkyntu na ka liang ka jong ngi bad na ka liang ka jong nga u rangbah shnong ka long ba na ka bynta ki kmie ki kpa. Te ngi sngewthuh bha ba bun na ki longïing ki longsem ba kum ha kane ka juk bad kum ha kane ka por kaba mynta kiba bun bha ki couples kaba ka lah kat ïai kaba ki pyrshang ïa ka lad ïa ka lynti ba kim ïoh khun. Te hynrei ka lah kat ïai ki pyrshang ïa ka ban ïoh ïa ka jingsumar kiba ha rukom ban ïoh khun. Te hynrei kiba bun bha ki couples kiba ngi shem ba wat haduh mynta ki dang pyrshang. Namar kumta haba ki la ïa shongkha shongman ki ïa kwah hi ban don la ki khun. Te hynrei ka long kaei kaei kaba jah burom bad ka long kaei kaei ruh kaba pynshai ïong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ba kine pat ki briew haba ki ïoh khun ruh Te hynrei ki dkhat noh ïa ka jingim ka jong ki bad ki bret ïa ka ban pyrkhat haduh ka mynsiem kaba haduh katno ki don hapoh jong ki. Ïa kaba haduh kane ka step ïa kaba ki kin da shim ïa ka ban dkhat ïa ka jingim ka jong ki khun kaba ki pun, ïa ki khun kaba ki kha. Mano ba lap nyngkong ïa une u khyllung? Te ba lap nyngkong te dei uba ïa kit syndrome hangto. Te katkum ka report ka jong kito kiba kit ïa ka syndrome ka long ba ine i khyllung i la thep ha ka ktien umphniang. Te hynrei ka ju long hi ka rukom ba kine kiba lum ïa ka syndrome kim lah ban, ki hap ban segregate. Ynda la shim ïa katu ka syndrome na ki ïing ki sem, ki hap ban segregate ha ka kali namar ba ki lah ban leit tang kumba ar lynti lane lai lynti ha ka shi sngi. Te khnang ba ka syndrome kan kham ngiam, kham bun, te ngi ju ktah ruh ïa ki ba kin leh ha kata ka rukom. Te hynrei phew sien mynne ki ong ba hadien ïa kaba ki la phylliew ïa kata ka ktien, te ïoh pynban, ban mih pynban ïa uta u khyllung. Kumba katno ïing eh trai ki la wan ban lum ïa kine ki syndrome? Ki la ïoh. Katu da peit katkum ka quantity lane ka jingdon jong ki syndrome ha kali kam pat da bun. Lehse ki dang shu ïa sdang eh. Te hynrei ban da dei ba la bun te katu ka, katai ka body jong ka kali kan jin da la dap ka syndrome. Te hynrei la ithuh katkum ka jingdon jong ka syndrome ha ka kali ka long ba ki dang shu sdang tang katto katne tylli ki ïing. Ki dei khyllung ba dang shu kha na? Te kata ngam lah ban batai. Te da shu peit ïa ka jinglong ka jingman ka met ka jong u khyllung, imat ka la don hi ïa ka shi sngi lane ar sngi ka la long. Kumba ki dang wan lum ïa ki ñiut ki nangne na compound, kaba hap ha eh kane ka jaka? Kane ka hap ha ka Mawpat Circle 3, kaba ka kyntoit ngi khot ka Shaw Shaw. Shaw Shaw. Na ka liang ka jong ngi ngin hap shim hi ïa kata ka initiative, ngin hap shim hi ïa kata ka action, ïa kaba ngin pyrshang. Ha ka bor ka jong ngi, ha ka jingstad ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngin pyrshang hi ïa ka ban bud dien. Te hynrei nga sngewthuh ba ka long tough, namar ba khamtam ha ine i area ki la bun bha ki briew kiba nabar ruh kiba ïasah. Te bad sa kawei ruh kam dei shuh tang shi shnong shi thaw kiba ngi im hangne man la ka sngi. Te dei kiba bun kiba ïaid kiba ïeng, te ngi sngewthuh ba ka kam kan kham jwat bad kan kham eh. Te hynrei na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong, kaba ka course of action kaba ngi ngin shim nyngkong ka long ba ngin khot ïa kine kiba marjan shuwa. Ngin khot ïa kine kiba marjan shuwa, namar ngi la sngewthuh ba ka jinglum ïa ka ñiut ka long ba dang shu sdang. Te kam da don than hi ruh ïa ka jingeh, te hynrei ngi don, ngi ngeit skhem ba da ka jingisynei ka jong U Blei ngi lah ïa ka ban ïoh ïa ka ban lap ïa kaba kum kita ki briew, khnang ba kan long ka khubor pat na ka bynta kiwei kiwei pat ki couples ne kiwei kiwei pat ki longkmie lane ki longkpa, ba kin ym shim ïa kane ka step lada ki poi ha ka shongkha ha ka shongman. Te hynrei haduh ba kin da dkhat ïa ka jingim jong ki khun ki kti ka jong ki, kata na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngim lah ïa ka ban pdiang.